Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Ka seng Hill State People's Democratic Party, Nongstoiñ Area, ha ka 24 tarik Kyllalyngkot 2023, ka la lum ïa ka jingïalang paidbah hapoh Vani Hall, Saint Peter's, Pyndengrei, ban pynshai ïa ki mat bad ki nongrim ba ka seng ka ïeng na ka bynta kane ka election sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, ka ban sa long ha une u bnai ban wan. Kane ka jingïalang ka la ïoh ruh ban pdiang sngewbha ïa ki nongkyrshan na kiwei pat ki seng saiñ pyrthei kiba la wan pynïasoh thymmai sha ka HSPDP, bad la ïoh ruh ban pynskhem ïa ki dkhot bad nongkitkam bathymmai da u President Rangbah ka seng, u Bah KP Pangniang. Ki nongkren ha kane ka jingïalang ki la shim ïa ka bynta ban pynshai sha ki nongkyrshan ïa ki mat ïakhun election jong ka seng bad khamtam ïa ki nongrim jong ka seng kiba naduh ka 50 snem mynshuwa. Sha ki samla. Ïa kaei kaba ki samla ki kren ïa nga hajar hajar katpra shuwa ka election MLA. Hato por nang don ne kumno, seng balang ïarap hi teng teng. Ïa ki samla ïa nga. Kumno mynta ngin ïa kyrshan ïa no? Nga la kyrshan ïa HSPDP. Ka nongrim ka don, nga lei ka nongrim HSPDP na kaei kaba ïa pher bad ki seng balang. Ki don kato ki samla em, ki kwah jingkylla. Te nga ong kumno shu kwah jingkylla. Ïa u mar u briew u ler mo, uta u ex MLA jong ngi u. Mo u ler u briew u kyrshan ïa ka party, phin ïoh lai lut. Ka jia u ha kine ki bnai, phra bnai shi ki wan nga. Nga ong balei? Uf, la sha shet. Ka shet ïa u nga. Mynshuwa kwah jingkylla, la kylla kyrpong. Ka ki samla. Ko ki samla, kane ka por, wat la phi bun hangne phi wan, nga phah khubor sha ka Nongstoiñ constituency. Wat ngop ïa kita ki jingwan pynngop ha kane ka khyllipmat kaba mynta. Kynmaw tang shi second phin sa lynga biang, phin sa khñium ha ïing, phin sa pyrta mih surok. Sa katno phew tylli ki snem. Nga don ka jingpyrkhat na ka bynta ki samla. Kumno ban thaw lad ïa ki kam ki jam ban kamai na ki lad lynti ïoh kam ïoh jam. Khamtam lada phi jied nga ngan long nongmihkhmat jong phi. Nyngkong ngan peit ïa ka thungkam thungjam hapoh Nongstoiñ. Ba ngam kwah ba nga kum nongmihkhmat ngan tuklar, hynrei ngan pynïaid katkum ki rukom pynïaid kiba khuid kiba suba. Ba uta uba trei shitom bad uta uba stad un ïoh ïa ka hok. Ym ba nga ngan shu ong ki dei ki nongkyrshan jong nga ne ki dei kiba ha ïing jong nga. Ïa kata ngam lut ba ngan kren ngan kular. Lada mynta ka Nongstoiñ constituency kan ai hangne ïa kata ka jing, ka mandate, ka support, ka jingpynjot. Ngi kim ong hapoh hynriew bnai ngin wanrah ban amend ïa kaei, ïa kata ka MMDR Act, lane ïa ka Sixth Schedule. Hynrei ma ngi la pynjot ïa u Bah Sanjit. U Bah Sanjit, u candidate jong ngi, u kyrtong jong u kaei jong ngi na ka HSPDP. La pynjot, bad sa pynjot bad ka party, ngin ïa ïakhun, mo, ngin ïa ïakhun ba ka sorkar India kan ai noh ïa ka bor ka aiñ kaba shu shem da kaba amend ïa ka para 12 AB jong ka Sixth Schedule Constitution of India. Ka mut ban ai noh ïa ka bor sha ngi ka jylla. Kata ka dei ïa kane, mo, Bah Sanjit. Kaba ar, nga wanrah ïa ka jingjot ïa kata ka jingïasih thungkam thungjam ha Nongstoiñ. Ki pynïaid sngewsih tang ïa Nongstoiñ. Hynrei ka West Khasi Hills baroh kawei ka sngewsih ïa kane. Dei ne dei? La control da kata ka high level. Te lada u Bah Sanjit un pynjot, ma phi ka Nongstoiñ constituency, ïa la dep ong. Ngin pyntreikam hok katkum kita ki system, katkum ki rule. Ba uno uno ba stad, haba la stad, ai ïoh ka nam ba stad, no? Uno uno ruh ba jop ïa kata, ïa ka personal, ïa ka interview, ka writing test. Lane ka ruh ka physical interview. Haba u lah, ai ïoh. Dei ne. Ong ne ban ïoh u thur jong nga, ong ne ma. Dei ne ka, une u thur jong nga hangne ko, peit, sa ïa kam. Phi leit thoh ïa ka exam ha ka DSC, MPSC, lada phim minot, lada phim lah, em jong u pa jong u minister, ong phi shu ïoh. Bye bye. Ong, wat ïoh. Sa mai ïa ngi shu ngan shong. Nga kwah ban da khubor jong ka jingkren jong nga ban leit sha baroh. Kiwei ki constituency 60 tylli, 60 tylli. To ma phi la mai ka phi snem ka jop. Khlem ka pisa. Hato ma nga dei ka por ba ngi ong ba ki paidbah jong ka Nongstoiñ constituency ki ju pynjop ïa u candidate khlem ka pisa. Kane ka. To ngin ai ka burom ka jingsakhi kaba jur ba 30 snem tang u ïa u jop namar u paidbah jong ka Nongstoiñ constituency. U jied da ko ïa hak ba u ma phi phi ngong don kam pisa. Dei don teng teng u paidbah jong ka constituency u pyndap ïa ka pisa. Ha ka jaket jong i correction teng teng. Ngai ka phi na ka bynta jong u paidbah. Ngai ka phi na ka bynta jong u paidbah Nongstoiñ. Nga ong to pynneh. Sa, ngi sngew ha. To ngi pynneh ïa ka burom.